Kane kadai kecinya tu khana syapang kawai karukan tei bat unong krong. Kawai karukan tei kadang ya cha surok ha kawai kesngi. Kalayu iya we unong krong. Utau breu I kumba ula temen palan. Uklem syaj uriam kijan kibasniu hadu kata-kata. Uwe pa we unong leit nong wan haba kipe jau kimla klem da kan shi kan na kidau ka jingja eng bat ka jingja klia ju I kumba kidon persya ya tang namar bo ulong unong krong ubaja klia Henry onda kane karukan tei kerpang kalayu I yo no breu kladap da ka jing sosen unong krong ulariam kijan kibai kriat hadu kata-kata na ka benta ka jing long ka sun beneng syam lariam da ka basop da ka ka bai kumba kalong ka jankop ne kisot kibot nrei ki bala rempha bat ki blas ngam hadu kata-kata kane karukan tei klakli da ka jing sobha ko sahab phikoi phikhya Utau beri ulapet syah kata karukan tei ki khmat ki basai kadur ka bai jamnut kilong ka jing pen I ya ka ka bakata ka briu kawan na kalong yeng ka baruspa unong krong ula perkhat bahato maka bat kum ki wepat ki briu ken le benya ino yang amarwe hangne batu khilej no ula ong barki ya kata ka briu kata karukan tei kam syam lakhi ha ka jaka kata ha ka jing lengo ya kelas ngap jar sipang bat kelakali jam-jam ya bila tangan em ngadang suan na ka jaka bam badu presiden ula jubam menta to khilej no unong krong ula jubam da ka jing kren ben ya kata ka briu ka jing phu samarki jong kata karukan tei kam syam laja kala penrong ya kikti jongka hapok ka kti jong unong krong bat kala persyang ban peniang ya kentei phimot ban le ayu unong krong ula kren kum ubabitar hatu kadon jing ayu kong upulit ofisar lo perta udaya sya kata karukan tei bat unong krong ofisar ngasu persyang ban peniang ya no breu hatu phila pania rapenga la jubab kane karukan tei upulit ula pei da ka jing solingo bau ne breu ulong bala temen bat ula don hangne la pun snem pidon jiade ayu bat ne breu la kali pulen ngamut banyalam syakawe ke jakapam pan ai bam bat pan pelaj na ke jing kriat katto kane por la jubab kane karukan tei bila bit nya kong loong nong krong ngade breu ba klem yeng klem sem ngam kwa pan lej sapo hangta nang ta usngau ba kikti ki ba klan ki ba ti ka wepat ka kti jong bat ki rai sejrong to pelaj yang ofisar ngam syam la kwa kalong kalat ka babha pan lej pam ko nong krong bat wat pan ya kane karukan tei ofisar ula ai jingmon hadin ka jing ka bakrau katei karukan tei bat upulit ofisar kilala bantan yo tu nong krong syapo ka jakapam hadin bak lada pam menstem bat kalong kapor ka bakloi palan manajar ulaya stat syakami bat ula kali ka baca hangni ofisar hato une obreu udon jing ayu kane karukan tei ka balawan ra yo nong krong hangni na ka pantaban ai bam yo la jubab upulit ofisar ha ka jakabam jonga ki breu ki bakom kilong ki basniu na ka banta ka kam nong krong manajar ula jubab da ka jing bitar menta phiti palai bangam kwa panrong hangne unong krong ula ong ya kane karukan tei menta to pelaj no yang aru ngam jukwa panyadon lang hangne ka kan tei kala phai sunong panya jong ka jakapam bar klar khiru artan ko sahab ngathrai ba phitip MSAD bar ki perlok jong phiru ka company bang ka bron sapo surok hoj ngatip manajar ula jubam ki penlong ki chialang juki man kateo ha ka we na ki kamra pam jonga bat ngathrai pe kamai pisap hal lingba ki tei ki chialang balai ka ta ya phi laong manajar kane karukan tei kla jubab klem da kwa ban pen idak ya ka jing so sarong ha ka jing kran jongka kalong tangba ka bau nong penyaj ula ban ong ka pe show ofisar pi kwa apa ne ringkat bat ngi ha ka khuri kopi bat ka jing bam ofisar ko kan tei la jubab ofisar ngadon ha ka kam lele yang ini de kopi shua ba pinlej la ong kata karukan tei hoj kata kan long ka ba phasibun la ong upulen ngan sa syem ya ka kopi jongpi na ka banta jongpi manajar ula jubab mardor na marba phi plasakri hok yaw ne breu ula ong
O ngeja ngau pisar kata kam shemalong ka bangla thmu ngadon kataw halendet jong kine baro kala pejnya yo nongkrong bat kala kali nongkrong piken mau yanga unongkrong ula bisar ya ka khmat jongka pi ikumba platibha ula panrap da ka baprakhan piken mau ya kawi kerukan thei ka bathangan ka bajuan jungo ya kane kecaka haba pitre hangne kane kerukan thei kala kali uo pisar ula pejlingo umla ban motor ya kane kerukan thei ka babhapriu ngadang sude pule bat ngelawan sesor panwat kam ngam semalap setiala slemba ngelatu pisa balapan kendiano ya kayeng jongaro ngelasyong hai kini kisurok da kisngi kadai hobnai bakriat ubnai Februari nganakan mau badai hangta bangalaban siam ya kane kecika sa jonga kadur khmat junong krong kala syai kensan mentang lakan mau ya pi ngajudon haka counter jong pi pelajuan sajan bat keli nga nada pila ban trai na ka banta ka ban bam ngalaong bakalong persya ya ka polisi jong ka company ngatip laong kata kerukan thei te pila terwa nga ya ka roast beef sandwich ka bahetam ka khuri kopi bat ka meat bangan syong bat subhai la ka jong ka jingbam ngalayu iru pa phibu ya ka dor jong ka jingbam jonga ha ka plat thep pisa jong phi haba kumta plastang ya la ka jong ka kam unong krong ula kali ha kata ka janmit hi ngalayo kam ngalatrai ha ka we ka company nang tang lastang ya la ka jong ka kam kala plate ya ka pla pisa jong ka bat klasei ka kot trai kam sngoba lejingo yo nong penia chuki priu jong ka company banga trai manga ngan leja kren bat umenta ngasngus kam ba ka don ka ha ko pes jonga ka bangila ban penon kam ya ka cingarap jong pi nila wat ban silu paro ya pi katto kane ka tulop da ka bele persya ya ki umat nongkrong ula kali kumnongan la basiu keliang ya ka cingle bha jong pi ngamde ban le kumta la jubab kata kerukan thei ai ngo yo blai ulai lam yanga shapi khublai ya ka cingarap jong pi paro ko pulet kala ong ya u kat ba paro kidang ya shabar na ka cingkhang khublai sibon kong ngalayu i ya ka kamba menta ka sngi bat shisha khublai ru ya ka kopi jong pi ba phila ai hanga kane kerukan thei klarki ngalaklet pan kli api hato pidon kam ne ka krem ne ka sini ngapenon kam ka krem ru tang ba khambon ka sini kan khambai ka ko chakhia jonga upulit ula jubam ngasngusi kalaong sngoba wanom long kumta ngadon ka jing sngo ba kane ka kopi kan sathyang bha ula jubab da ka jing pho samrakhi